Yn jop suk u kyrtong jong ka VPP, Dr. Batskhem Myrboh, ha kane ka MP election constituency. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok ki parajor kiba ju sngewtynnat bad khubor ha kane ka channel. Te ha kane ka por paralok ngin ïa kren lane ngin ïa phylliew jingmut halor u Dr. Batskhem Myrboh, uba dei u General Secretary jong ka party VPP lane ka party Prah. Ka party VPP hadien ba ka la ïa shong pyrkhat kam ha ka 2 tarik u bnai ba 3, 2026, ka la rai ban phah ïa ka kyrteng jong u Dr. Batskhem Myrboh kum u kyrtong uban ïakhun ha kane ka by election jong ka MP Lok Sabha seat nangne na Shillong constituency. Namar halor ka jingkhlad jong u Dr. Ricky A J Syngkon kaba dei ha ka 19 tarik bnai ba 2, 2026. Kumta hadien ba ka la ïa shong pyrkhat kam, ka la phah ïa ka kyrteng jong u Dr. Batskhem Myrboh kum u nongmih bujli lane kum u kyrtong uban ïa aireng pyrshah ïa ka party NPP bad ïa kiwei pat ki party kum ka Congress. Hynrei ha kane ka video la thikna ba yn jop suk u party Prah lane ka VPP mo. Namar katkum ka jingong, shisien ba ki briew ki la rai ka mut ba U Blei ruh u la jied. Te katkum kine ki nong comment bad ki nong like ïa kane ka jingkren ha kaba ïadei bad Dr. Batskhem Myrboh, la thikna ba ka party VPP kan jop suk biang ha kane ka kynti. Te mynta khlem da pynslem shuh ïa ka por kordor ka jong phi, te mynta ngin ïa peit kine ki nong comment halor Dr. Batskhem Myrboh. Te mynta ngin ïa peit katkum kine ki nong comment ha kaba ïadei bad Dr. Batskhem Myrboh. Kane phi lah ban peit na u Shillong Mail. Paw ka kyrtong u Dr. Batskhem Myrboh kum u kyrtong ka VPP ha ka MP by election na Shillong seat. Te mynta ngin ïa peit haduh katno ki nong comment ki ai mynsiem ïa i Dr. Batskhem Myrboh. Na Jaintia Hawprah Beit, peit kito ki nong like haduh katto ngut. Nangta ngan kyrshan pura ïa i bad ïa ka party VPP Hawprah. Ki nong like ruh ki don shibun shibun bah. Hawprah tang ba nga dang kynmaw bynnud sah ïa Dr. Ricky. 126. La jop khlem pat ñiew ïa ka vote. Biang biang da u Dr. Batskhem. Full support VPP. Na Mylliem Hawprah. Sngewbha like ïa kiba kyrshan Prah. Peit kito ki nong like paralok. Ki don shibun bah ki ai mynsiem haduh katta katta khnang ba ka party VPP kan jop suk kumba jop u Dr. Ricky A J Syngkon. Ngan pynpule sa ïa kane kawei ka comment kaba ong, Mawlai Haw VPP. From Mihmyntdu Shibor Hawprah. Hawprah Beit, long live VPP. Hawprah. From Khliehterchi Hawprah. Good decision VPP Hawprah. Dr. Tangkir Ustad Riewdonburom Beit Hawprah. Nangta Hawprah biang biang. Na Jaintia ruh Hawprah. Hawprah. Hawprah Beit mo paralok. Very good, Dr. Batskhem. La kwah poi noh sngi thep vote Hawprah. Kyrmen ba in jop kput. Bah Batskhem Beit palat. Ngin kyrshan met bad mynsiem. Kriam u Pnar Bhoi War Hawprah. Jaintia Hills District Shibor Hawprah, long live VPP. Kriam u Pnar Bhoi War, u dei u paid Khasi ba ïar Hawprah. Ka dang kloi than ban ïa khroh khreh. Pynbna paidbah khamtam na ka seng VPP. By the way, Dr. Batskhem biang palat. Donbok ban jop kput, jop Donburom biang sa shisien. All the best Bah Batskhem Myrboh Hawprah. Kiba pyrkhat ïa ka lawei ki khun ki kti Hawprah. Kiba pyrkhat tang ïa ka jingmyntoi shisien. Party NPP. Hawprah bad kaba sngewbynnud palat ïa i Dr. Ricky. Biang hi full support. Ïano ïano ka seng ka pynïang biang beit. Te namne paralok, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ngin sa ïa peit ha kawei ka video, nga ngeit phi la sngewthuh. Ba shisien ka sngi yn sa jop biang u Prah, khublei shibun.